Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kalau gay ke ba so pangmensim ban i jinja ke ba gini bica ka ba kala don ga jing mo ni ap desmon lese ini kalau ngila manong pelang red karta kamlong tang ga jing do ye ga yeng kalau ga jing sosi thang om tang ye ka kami re yengi kom ka imlang ka salang ban i ke bukum gini ke jingja ki lanang jana ka por ka ni ka ri ke be ka jing kumbang jipun pau ke jing sokhiana ka le ka jing na por ya ka jing yar jong ka imlang ka salang bat ka jing bama jong ka sarkar banwan ra ya ka shongsok ka shongsngai ke kalau kayak gitu sungsi pengen lagi ke bakung gini ke jingja kini kalau ada keporing ni kum ka review ke emang salang pengen hapan yeng ramba mo ban khangla ke bakung gini da ke jing peni ke jing renti ke jing atli ke jing banang ni shikmat ingin hapan yeng kum ki pajba bat kum ka review ban penpau persya ke bakung gini ke jingja kum kini ke jingja ni ba umri tang mentah ke kira-kira ba jaman kepor tu ni melak ban ong si bentar pakai gaji senjor pakai gaji bom klain ka an ke sarkar betek lah kami ke kumpi hi ngala ju pau gini ke sini aga jing sha mana kini ka dorbar mak ka bang ngidang shudep ngala bu ya gini ka win ki mat bangin ya tai dan train mar ka jing lengkot jung ka jing shong dorbar tingam shimla yo la ban kren ya ka jing kiu jung ki kam sniu hakani ka ri ka jing te kam dei tang ke jing sniu kam peniap ki kam le bor tan ri ki kam tu ki kam thim mo ka man la ki yeng ki sam ki dukan ki shno ki thak ki mat igini kani ka pani ka jing senjor palap lani ka jing pamla ban prikam jong ka ai mo ka ba dei ban pen ban ai hangi ka chong sok shan hatu pi penrem le ami kini ki brio ki badon keti se ban shem ka jing jini hebr nangnya pemdaran kaman kli kata ke jingkli namar kebakum kani ke jingja kebakum kini ke jingle woi wanum penrem ni da penrem tenge hi ke bakum kini patru ke jingda wahi ke jingi kalong ba ka sarkar daladi ngala da penrem USP na du menen kemit badi ban shimkhia bat meneru hadin bangla i ke tu report no bakani hi kam di shu ka lese ka accident le ni banong bai khna i mo ni la ban i thu prime fasi ba ong da tin phareng tang na ke bangi iru ba kadehi ka company ap te bangala pathayu ba kumnu ni hap ban wat ban toket ban wat hadu bangi dalam e ka tangrai ban badi ban yo ban pinchitom mi kini ban benta te ka jingdawahi ka jing nanget kum ka jai bring la di bandawahi ke ba kum kini ki company ap lakalong ye ni klung lakalong kanu ko company ap ka ba prem hi ki nongshong snong kar kompensasi saja kam di isu kapasting kadi be panong dak betenge